nga ai kublay Christmas ya pi baro hoot baro nangi gelayat ya kalinti ka ba bat ka ba juan ha ka jingim ka jongi lingba kini kisnam bat ki por ha ka bangi yat lingba kani ka jingwan jong kani ka klam covid ha ka ri ka jongi bat ha ka pertai baro kuwe ngiduai ba uni usnam ubatamai un wan lam ya ka laway ka papernay yangi iwe pi iwe mga bat ka ying ka jonga ngi duwai bat ngi aya ka jing it ka jungi da ka jing kami lenti ba kini kisngi bat kisnam ki panawan kinlong kisngi ki papernay haga jing im ka jongi ngi long tangkum ki plang ki bami shipor to ai ba ka ni ka Christmas ngin bat yakini ki lightly ki bangi don kam ban bat ha ka jing im ka jungi ka baning kong ka long ka jinget ka pilong yaki baro ka baar ka jingkermen ka pilong kam ya ki jingtmu ki jongi bat ka balai pat ka long ka jing it ka walam ya ka jing itenat bat baka ni ka jing it kan tuut shaki way pat ladangi don ni kini ki lightly ki ka jing im ka jongi ka balong ka jinget ka jingkermen bat ka jing it ai ba kini ki lightly kin kersoy hapo ki donut ki jongi lingba kani ka Christmas besok ye pi baro uplay un kurku ye pi kublay shibon